Kasngi ke baat pawai ha ke kerteng pa ba khun sim bakut amen ko tra jisu tu pensle engi da mun sim bakut jong me kikam jong ki apostol kalau nong ke bakhat lai ha ka balang ke baha Antiok ladan ka tu ka ningut kinong itu lupa ba kinong hikai u Barnabas u Simeon balakhot u Bayong u Lucius na kirini Umanian ya ubala pensan penerang ba u Herod Tetrak bat u Saulus kat ba kidang le ke kamniam karukom ya utrai bagi asya jingien umansiem bakhui ula ong haki tepen kerpang na kebenta jonga ya Barnabas bat u Saulus bakin le ke kam ke bangalamang na kebenta jengki kila asya jingiet bakila duai kila bu elekikti halor jengki nangta kila pha no eki Teo Barnabas bat Saulus na barbala pha eki da umunsi makut kila le ihar cha Seleucia. Bat kila syong liang nang ta syaduk kadolun nong Cyprus. Haba kila poi hasalamis kila yalap ekaktien ublai haki sinakok jong kiju. Banyarap eki haki kam kila don ya Yohanes Markus. Kila yat keleng kadolun nong syaduk Paphos. Bat hangta kila kendu ya uwei unong le bertong ubakateng ubar Jesus. Uju ubakop ba ulong unong ya tu lupa. Ulalong ulok jong ulat kata kadol nong Sergius Paulus uriau perkat ulat ulakot ya Barnabas ba Saulus hakmat jong u namar ba ulak kwa bani osngau ya kaktien oblay Henry ya kila persya da Elimas unong le bertong kata kalalong ka kateng Greek jong u uni ula persyang wat penbakla ya ulat nak kejingai hangta o Saulus ya ubalakot ru Paulus ubala dap da umensim bakoi ula pech slip ya uta unong le bertong ba ula ong me ukun jong uksuat, me unong syun jong kajing baro, me dap da kibut sianti sniu sudah, man me persyang man penlamler ye kijing sisya utrai. Kakti jong utrai kan sahab alor jong me menta, men samat la ban men am yo iya kajing syai sipor. Markem ta wa Elimas ulayo sngau ba latap iki khmat jong u da ulo bayong, bat ulayat tari saudong ban syam kiban betilenti ya u. Ulat ulangai haba ulayu iya kata kepala jia. Ulalingo hadu kata-kata ya kajing hikai syapang utrai. Paulus berkilok jung u kila kiuliang na Paphos berkila wan syaperga hapam pilia. Henry Yohanes Markus ulai no yaki hangta ba ulai lepai sya Jerusalem. Na perga kila lej berkila poi ha Antiok kabah Pisidia ban hakasngi sabat kila rung hakasinakok berkila syong. Hadin kajing puli nak aan Moses bar kijing tho jong kinang itu lupa. Kirang ba sinakok kila phaktian haki. Ko para ngikwa bapin keren haki pat ba lada pidan jing kentu ai. Paulus ulayeng joj bar ulai dak nak kakti jong u ba ulas sedang ban keren. Ko para Israel bar ko gentle baro kibadan hangni ban mani ya ublay tu syashkor yang ah. Ublay jong ni upat Israel ula jiet ikikpa temen jengi ba ula penlong ya uni upat benriu ka jaj benriu ka bakraw ha ka pol bakila em kum kinong wei hari Egypt. Ublay ulawan yalam yaki na Egypt da ka bor ba jong u bat kumba saw pos nem ula yaisha yaki hari kenja. Ula penduk nyau teli kijaj benriu hari kanan bat ula penlong yaki pat jong u ban yo kenti yakari kumba saw spa san pos nem. Hadin kani ula ayaki kinong bishar hadu kapor jong Samuel nong yatu lupa. Bad haba kila panda usiem ublay ula ayaki usol ukun jong ukish na kajat Benjamin bernong usiem jong ki saw posnem. Andala weng no ya ublay ula tung ya David usiem jong ki. Kumni ublay ula ong sepang jong u. Ngala syemba David ukun ujose ulong ubriu ubang asngobha. Ubriu balik kat kabangakwa ba onle. Dia Jisu ukun uksiu jong David ba ulai ula penlong unong pen em jong pat Israel kumba ula kular. Shua ba Jisu senang bantrai Yohanes ula yalap hakipat Israel baro. Bakidai ban kala kabamut bat ban yo ka baptisma. Bat haba Yohanes ula jandap ka kam jong ula oh hikipat ba. Uai pitarai ngalong ngamlong utaya ba piaap. Henry pej uwan hadian jonga bat ngam syong hok wat ban lot yaki juti jong u. Ko para jonga ko khun ko siu Abraham ko gentle baro hangi kiba mani ya ublay. Day hangi balapha yakane ka kubor jing pen em.
Naba ki bria ki basong ha Jerusalem ba kinong yalam jengki kim sem tip ba ulalong unong pen em. Ne kim sem sungau thu ekik tien jengki nong yathu lupa bala puli man ka singi saban. Penban kila pendep ekik tien jengki nong yathu lupa da ka ba penrem me o Jisu. Wala da kim sem yo adaw ban penrem me u kila kerpat ya Pilatus ban penyap ya u. Ban da kila le baro kat ka bala ong ka jing tho sepang jong u kila penhiar ya u na kading pena ba kila bu ya u ha ka jing tep. Henry ublay ula penmipat ya u na kibayap. Bat buon singi ula paho kitu kibalalet lanti lembat u na Galilea sya Jerusalem. Kini ki long menta kisaki ya u ha kipat Israel. Bat ngi hang ni ngiwan ra ya kani ke kubor babha hapi. Ya kata ke ba ublay ula kular ki kepat men jungi ba unle. Ula pendep menta nak menta jungi kibalong ki kun ki siu jongki da ka ba penmipat ya u Jisu kembala tho hakasam ka ba ar melong ukun junga menta ka singi ngala khaya me bat kumni ublay ula ong sepang ka ba penmipat ya u na kibayap ba un omlet phai shu sha ka jing pon ngan ai ha me ki jingker ku ba khoi bat baskam ki ba ngala kular hau da bet namar u ong ha ka wei pat ka jaka men om sha ba usakri ba kho jumi un pon na ba u david la pendap ki jing temu ublay hakapor jong uhi bat onda ulayap letep ya u hasenda ki kepatemen jong u bat ulapun mapi baro ko para junga pilihan tips scam baling ba u Jisu layalap ya ko khobor sepang ka jingmap ikipop ba pidai bentip bajar bangai ya u ulalai na kipop baro na kibaka anjung Moses kamla ban pelat ya pi tu sumar namar kata yok kata kaba kinong itu lupa kila ong ka urlong hapi hapet pi kiba ben brio tulungo betul yap nabaka kambang alale hakapor jong pi kalong ka e ba pin om ngai wat haba don kiba bataya kata hapi kat ba Paulus Barnabas kidang mi nakasinakok kipat ba kila weri ki ban wan biang sahakawai pat kasabat bat ban yathu shu haki sapang kini ki andalawai kata kajingalang labut ya u Paulus bat Barnabas da bon ki ju bat bon ki gentle ki bala kela syakan yam ju ki apostol kila kran haki bat kila penslur ki ban em barabor ha kajing ai ublay ha kasingi sabat ka babut la jan baro sisnong kilawan ban sngap ya kaktin ublay haba ki ju kila i ki pat ba kila dap ba kajing pihon kila kran persya ya kata ka ba Paulus ulaong bat kila kran ban ya u Henry Paulus Barnabas kila keren kam slur syu ladon kam banyalap ningkong hapi ya kaktin ublay Henry namar wa piken tat ya ka bat kumta pimda wasyu ya kajing embam jukut ngin e no ya pi ba ngin lech sa gentle naba kan ni kalong ka hukum ba utrai la ai hangi ngalabu e pi ban long kajing syai ka gentle ban long ka lenti jing pen em ya ka perthai baro kawai haba ki gentle kila yo sngow ya kani kila sngow ha ba kila ro ya ka kubor jong utrai bar kitu ki balajit nak benta ka jing embam jukut kilangai kaktien utrai kala phang keleng kata kathan Henry ki ju kila kun shot ki rang ba jong kata kanong ba bar ki kenthai bariu blay bakraw ki kenthai ru blay bakraw batri kila pen ki ban le ben ya Paulus Barnabas bar kila be no ki nakathan jongki ki apostol kila kenthai ru khando na ki kinjat jongki persya ki bat nangta kila lech sya Iconium bat kisenran kiladap da kajingkmen bat da umensi bakhoy kaktien jong utrai ngi sungu ya ublay hakal nong bakhat lai khot baningkong pa ba ter hadin belajar ke kerteng jong kita kinong yalam kinong yuthu lupa kinong hikai kibadon hakabalang umensi bakhoy lakran haki hakapor bakidang pendap ya karukom niam jongki kidang ya dwai kidang ya sya jing it kidang ya dwai kidang ya sya jing it umensi bakhoy ulah keren berla ong ban penkarpang ya Barnabas wa Paulus na kabenta ka commission ka bama u ulabu na kabenta jongki bat hadien bakila sya jing it kila bu laki kiti halor jongki ni arngut bakila dwai kila pensle eki na kabenta ka kam ban le yalap ngi i ka bor jong mensi bakhoy ya ka jingalam nanti yo jong mensi bakhoy ha ka jingalap jong kisenran aringi pet nadu ka singi Pentecost bat kumta terter ngin si ibaro bor ba mensi bakhoy Ukraine haki umensi bakhoy bataya ki umensi bakhoy ulong usaki ringkat baki apostol umensi bakhoy bat kisenran ro ki ong ba umensi bakhoy bat mangingi long kisaki umensi bakhoy udan bat ngi bat kumta terter
nakani kadaw ngidon kam ya ka jing alam jong men siam ba khoi ha ka jing em jong iwe pe we but nakini ki jing don ki kam ba men siam ba khoi ule ba ukran ha ka kam jong ki apostle bun sien ya ka kam jong ki apostle bun ki ba aina ba ong ba kade ka gospel jong men siam ba khoi ka ba mot hangning yu i ka jing le jing kam ka ba men siam ba khoi ule ling ba ki kristan ling ba ki apostle ba ling ba ki senran jong ki apostle ba ki we pada ki kristan ki ba men siam ba khoi u jet ban ya lap ka ketien jong blai but hakani ka nong yu iru ba ya Saulus nan sakhot na do nan sakmat ka keteng jong u da ka we ka keteng jong u ka badai Paulus ha ka jing lap jong Paulus ba Barnabas ka jingle jong ki kalong bai kilet ningkong ha ka sinakok jong ki ju hang tu ki kran ningkong ha ki ju ha ki gentle ru ki bala wan ban mani oblay basisha ko muni oblay jong ki pai ba Israel ukran ha ki barabor bar ka jingle lap jong ki kalong bai ban ong ba oblay ubala jiet ya u Abraham oblay ubala jiet ya ki pai ba Israel ban long ga jing shai na banta ki weiru oblay ulah kular lingba ki prophet lingba ki nang yathu lupa haman la ka pateng ublay ulah kular bakani ka jing shai kani ka jing pen em kan sawan lingba u mesaya bama u unsapa but ha ka por barakaya ka babiang ublay ulah pha eu ni mesaya sakani ka perthai unong pen em jong ka perthai henry ki nong yalam jong ki pai ba Israel ki klem su thu ya kata kimla on champang ya ka jing tho bala puli man la ka por ha ki sinakok ko ba Paulus ong ki klem su pha ki klem su thu la ni ki klem champang ya kata ka bala puli ha ka sinakok man la kata yo henry ka ai ka bakile ha ka jingmut jong ki ban penyap ya mesaya ka jingmut jong ki ban penyap ya jisu ka ai ba maki kilale kila pendap pan man ya kata ka santur ka ba ublay uladan ba kata ka long ba jisu unwan ba unyap an silspa ya ki Israel ningkong ba ya ki ju bat ya ki gentle baro bat ban pelat em ya ki iwe pe we ban ki iwe pe we ya ka jing em bam jukot kani ka de ka jing yalap jong ki senran ladang ipet na do ka jing yalap jong Petrus kumta terter hadu ka jing yalap jong u Paulus rung ini iya kani ka bamut ba ublay ule ek bang chapang u jisu lakular ha ka jutang barem lakular ha ka an but what iki gentle ru ki apostol ki ong ka jo ublay ukwa ban pen em ya phiru ublay ba ma phiwat na do mansha menta uni ublay ulawan mentau ni ublay ulapha ya uni unong pen em jingi sakane ka pathai ubadai utra Jesu Christ but how ki ju ki yo jing em how ya phi ki gentle ru phin yo jing em but ka jing alap jingi ka dai bai u Jesu udai ka jing pendap ya ka jing kular ublay baro na dari ya u Jesu la sya penyap la bu jing tap but u Jesu ula mipat na ka jing yap ula job ya ka jing yap ula mipat na ka jing yap kani ka pensisya ba ublay ula jit ula penketang ya u ula penkarpang ya u ba ka jing pen em ya baro ka pathai kan long ha ka keteng jong u kani ka di ka pedeng jong ka jing yalap ba Paulus u penon kam thikum ba u Petrus u ong haklenong ba ar Paulus u ong hang ni ba kamlong ka bala namar balai ublay ula kular ha ka jutang barem ba unum sya ya ka met jong mesaya ban mat eka jing puot na ban mat eka jing puot no nak tak daw la kren sapang ka jing pat hang ni ru Paulus pendon kami ki ju ki kentien ban ong bala ong lupa hakisam la ong lupa hakisam unum sya ya ka met jong u ban puot unum mat eka jing puot kumta ublay la pendep ya ka ni ka ba kular ba la pen em ya u Jesu na ka jing yap bat u Jesu ulong ka jing kerben na ka benta ki ju u Jesu ulong ka jing kermen na ka benta jong ki gentle ru kumjo u Paulus u apostol jeng ki gentle khamtam ha ka jing ong ju u ong namar ba ki ju ki kentai da ka jing pi hun kedon kat tu kat ni ki ba consert ki ba pi hun ki ba bisni ya Paulus Barnabas ki la consert ki pai pa nak ta daw Paulus ong kani ka ri ka hukum mangilayo no try pi kentai mentangin lek no sa ki gentle ba kani ka ple ya ka lat nak bentar ki gentle ban kala ka bamut ban ngai ki la kemen lah sikat dai ban pen i ba ka sandur jong blai ka long ban pen em ru ya ki iwei pe wei ba kata ka jing syai ka bala kular ba kan sata bah ban kedo ya ki sya blai ba sisya menta kalawan lingba ka gospel ba kila yo ban priang ya o Jesu ki senran ki ladap da ka jing kemen ba da mun sim ba khoi hakani ka jing puli jing ya ka kam jing ya pasor ngila ban sung thu ba ya kan hakanu ko rukam hakanu ko rukom ngila ban yalap ya ka gospel sikiwei pan hakanu ko rukom ngi dei ban sungthu ya ka jinget ka bamangi ngingai
ba ka jinget ke ba manginget kumba ong haka Shithi Shaki Hebrew haki por barim baca ublay ulakran haki buon rukom ling ba buon ba ki prophet ling ba buon ki benong ya lupa haki ni kisingi ba khadu ulakran ling ba ukhun na jong ubalong ka jing phalang jong ka burom jong ukpahi uni ukhun uday kadak kasin ka jong ublay ukpa udon dekat bat ngi hau kadon ka jing kermen ka jing pen em yangi baro yangi ki gentle ya ki ju ba dia ka perthai hi baro kawe tu ai ngin dap do men sim bakut men ngiru ngin dap do kena jing kemen bawan do men sim bakut ba mangi lalong ki babet yang ngi lajiet bandong ki kristan but ai do ngi pa ni ka jing ai na utrai jisu ba un plelat ru yang ngi ba mangi ngin pen thabai kena jing kemen siki we pat ba bengedup la ban pen i siki we pat dai ki bampat long kristan ki bampat ngai au jisu ki bampat tip ya uban ong ba jisu udai kalenti syaukhba ubdisu udai uta ubama phiru phi ap khmi lenti bandup ya lam ya phi chaka jing shai jong blei ukba se bandup tip ya blei ukba kumba ulong sisha en yero ya Jesus Christ junam la junam amen ukba ba beneng to ai ba jinget ka ba mila ai ngi ha khun jo me Jesus Christ u men jungi ba ka ding jo ka jing e ka bala pan ham ha ki do no jungi na mun sim ba khu ken ker siu biang hangi ya ka jing ker men bala ker khu na ka banta ka jing wan jong ka hima jo me to ai ba ka jing e jong me kan pen kalai ngi sha ki nong bat sambai ki bam ju thai jong ka gospel to ai ba ki sambai ki pen kalai ka long man brio na cha po ba ik jing thao baro ha ka jing mi lenti ba ti kana ya ka beneng bathamai ba ka parthai bathamai haba andala job ya ka bol jong jing snew ka burom jong me kan ting shan sabam jukut to ai ba ka jing e jong ka jubili kan ka stiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka banta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e ka pen sa priang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi shat satlak ka parthai shami ublei jongi balakar hu junam kan long ka burom ba ka jing ro si junam amen Kumaria ni rap singi Kristan tu doa na kumta singi hak kerte lupa berkun mensia berkut amen